U Bah Pynïaid Sing Syiem, uba dei u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ka sien shong dorbar kaba ar sngi jong ka dorbar lyiur u la pyntip ba ka council ka la ïoh pdiang haduh 12,37,60,556 tyngka na ka khajna na ki kali na ka bynta ki lai snem kiba kynthup naduh u snem 2020 haduh 2023. Ïa kane u Bah Pynïaid Sing Syiem u la jubab ha ka kynta kylli jingkylli kaba la wanrah da u MDC ka Mawkynrew u Bah Marthel N Mukhim, ha kaba u la buh ka jingkylli ba ka Executive Committee haduh katno ka la ïoh pdiang na ka sorkar jylla ha kaba ïadei bad ka khajna kaba la ïoh lum na ki kali. Ka Executive Committee ka ïoh pdiang, ka Council ka ïoh pdiang ha u snem 2022-23 ïa ka sanction kaba ïadei bad kane ka 12 klur, ka long 14 klur 3 lak 27 hajar 124. Hynrei ha u snem 2022-23